Ka jingpule na ka kitab jing start ka nong ka baningkong ka record iway hadu henyo. Tu iet ya ka hong pi kinong senshar ka perthei. Tu perkhat yaw try da ka jing bha ba to wat yu da ka do nud ka bukhun. Na batang ki tu ki bam tenju yu kin shem yu ban upen pau yalade ha ki tu ki bam art tien ha Henry ki jing perkhan ki baken riang ki penjinga ya ubriu na Blei bad ka bor jong ka pensha yong ya ki bashlur bi haba ki tenju ya ka na ba ka jingstan kan om rong da lele ha ka minsim basilas new lemne kan shong ha ka men bate mrau ka pam ka minsim bukhun ka bala yo jinghi kai ka her yam na ka jingshukor ka kenran na ki jing perkhat thor mor bad ka le ran ban ya jan bad ka jing bom hong ka jing start ka long ka minsim basbun pen ban kan om ma ya kirmyang shintur pajaklia jong u bakran nang ang tabau Blei hi u yo I ya ki jing smo bari tam jong u tip lengba ya ka do nun bar u yo sngo yaw thali jong namar ka minsim jong utrai ka pendap ya ka perthei ka kadup lun ya ki a baro bad ka tem ya ka jingkren jong ubriu ka ktien jong utrai ka sam shispa lai pukhandai ka khot iway hadu shipo a try melayen but mela itu yanga metem langa shong ninga yeng me itu ya ki jing perkhat jonga na jangai me pethu haba ngayan ningathia me tiplon ya ka jingle jonga watchwa bandan ka ktien hau thali jonga me tiplu pa ko try na dong shadong me ker yanga na din bat na khman me ka yanga da ka kti jome kat kane ka jing tep ka palan ya ka jing shemphang jonga ka kenjang ngamla ko chu shano ngan len na minsim jome shano ngan pen na ka khmat jome ladanga kyu shibneng medon hangta ladanga hiar shipo nyamra hangta medon ladanga her shadu tingkong kami ngi ninga shong habakut kadur yaw sepngi wat hangta kakti jome kan yalam yanga kakti kamon jome kan bat yanga ka gospel kat kum ulukas bukhut kelenong ka bakhat inyo kat khot iway hadu Henry u Jisu ula ong hala ki senran on om lan na ki jing penthon Henry Gordon ya uta walong u mau jenthon kan khambha lada te saudong u randang jo da u mau telian bat penno yo ha kaduriaw ban ya ka ba un penthot ya way na kini ki baren to sumar yalade adaw para jumpi ulepom to sneng yu bat lada ukella kabamon to map jo lada ulepo persha epi henyo sin shisni bat uwan shapi katta sin uong ngalatngan pidei ban map yo ki apostol kila ong how try to pendroy ya kajinge chungi u try ulajubam Papin dadon ka jinget ka bahe kat usimbai sinapa phila ban ong haune uding so lengkhor to jenrad yalade nadu dingkhong pat to thung yalade ha kaduriaw unko yapi ka gospel jong utrai